Aga jingilekai Indian Super League hapreng ka Bengaluru Football Club Persya ya ka North East United Football Club. Coach jong ka North East United ulayo ya ka red card shwabat kod ka jingilekai. Aga nang jingilekai ka Bengaluru haga minit ka bakhalai kala janyo ban penkijar nang minit ka bakhatra ka North East United kala janyo ban penkijar nengkong lengba ujitin. Aga minit ka ba ar peusau unarayanan ulayo ban penkijar nagabeta ka Bengaluru Henry u referee u klem ken ya ka gol namar bagadei ka free kick. Haga kela step baru ar teligi tim ki klem la ban penkijar. Bad haga kela kata haga minit ka ba nyau peusau u player substitute jong ka North East United u Pragian Gogoy ula janyo ban penkijar nagabeta ka North East United. Badai haga minit ka ba pra peunriu lengba ka corner ka Bengaluru Football Club kalayo penkijar nengkong lengba u Alan Costa. Lengba ngani ka gol jong u Alan Costa ka Bengaluru kalatam ya ka North East United dai way lakanon. Bad haga minit ka ba kendai peu plus iway ka North East United kala janjo pennya khai ya ka gol jong ka Bengaluru lengba u Pragian Gogoy. Bad haga minit ka ba kendai peu plus R ka North East United kalayo ban pennya khai ya ka shigol jong ka Bengaluru Henry ka basngsi nagamenta ka North East United bau linesman u klem Kenya ka gol namar bagadei ka offside. Lengba ka jing ai offside jong u linesman maladon ka jing ya kelumar hapdeng ki player jong ka North East United u coach bat ginong pennya jong ka jing lekai. Badai haga ka por bau coach jong ka North East United ulayo ya ka red card. Abakut kena ke jingilekai ka Bengaluru Football Club kala job ya ka North East da iway lakanot.